Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. U Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, mynta ka sngi ka 7 tarik u Risaw, u la plie paidbah ïa ka dukan Panasonic kaba don ha AM Tower ha Laitumkhrah. Kane ka AM Tower ka dei ka dukan ba die ïa ki tiar electronic. Ïa kane ka AM Tower la long trai da u Bah Amit Mawrie bad kane ka dukan ka don ha Laitumkhrah Beat House. Kane ka dukan ka don lai mala bad ha ka mala kaba shapoh la die ïa ki tiar electronic bad ha mala ba ar la die ïa ki mobile bad ha ka mala kaba khatduh ka dei ka dukan die jaiñ. Ha kane ka sngi la wan ban ïadon ryngkat lang u Bah Aaron Mawrie ba dei u president jong ka seng kur Mawrie, u Bah Johnny Star Mawrie ba dei u secretary, ha ryngkat ka jingïadon lang u president ka seng samla Laitumkhrah, u samla Rupert, Kong Caroline kaba dei ka kurim jong u Bah Amit Mawrie bad ki khun bad ki kur Mawrie. Nyngkong nyngshap eh nga nguh ïa U Blei, nongbuh nongthaw la ai lad ïa ngi ba ngin ïoh ban ïa don lang ha kane ka sngi. Kumjuh ruh ka sngi kaban plie ïa kane ka dukan jong i Bah Amit, i ba long ruh i trai jong kane ban peit ïa ka company Panasonic kane hapoh Laitumkhrah. Te nga ai khublei, nga ai nguh ruh ïa, nga ai ruh ka jingkitbok kitrwiang ba kane ka dukan jong i kan nang ïai kiew na kawei ka por sha kawei pat. Khublei shibun. This is for our beloved Amit. Big one for me. Okay, okay. Thank you, thank you. Ba la ai lad ïa ngi ban ïadon lang ha kane ka sngi mo, kane ka sngi kyrpang ban ïoh ban shna ïa kane ka building, ban ïoh inaugurate ïa kane. Te nga ai khublei ïa i Paiem i ba la wan ban ïoh inaugurate ïa kane ka sngi, i Bah Rupert, te bad i Johnny bad baroh i ba ïadon lang hangne ryngkat ban ïoh ban inaugurate ïa kane. Te nga ai khublei kyrpang ruh ïa i long i lok jong nga ba i don ba la ai support ïa nga hangne ruh. Ai one more thing la ka long i mei mo, khamtam ym don shuh ha kane ka pyrthei, te na ka jingkyrkhu jong i nga tharai nga sa lah pyndep hapoh 16 bnai ïa kane ka building. Te sa kawei ruh nga ai nguh ïa ki khun mo, te ba la ai support ïa nga haduh katne. Bad ngam lah shuh ban klet, ka dei kawei dei ki customers jong nga kiba la ai ïa nga support mynta la 17 18 snem ïa ka Panasonic. Te nga ai khublei ruh ïa u PM jong ngi jong Panasonic ba ai support ïa nga full mynta la 17 snem. Te main thing ïa ki customers ngi sa lah ban kiew haduh katne. Tang itai kyntien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh. Na ka liang ka seng samla Laitumkhrah Pyllun, ïa i Bah Amit, ba dei i trai, ba dei i trai shnong. jong ka shnong Laitumkhrah. Kmen eh ban i ba don kum i Bah Amit, uta u Khasi, ban ïakoh bad kiwei kiwei pat jaitbynriew ban ïa mih kat kane ka business. Itynnad bad ka long kaei kaei kaba shong hiar bha bad ba encourage bha ïa ngi ki Khasi ba ngin leh, ba ngin ïaid kum kine ki jait kam, ba ngin ïa try ban ïa compete bad kiwei kiwei ki jaitbynriew ruh. Na bynta ïa i Bah Paiem ba i wan mynta ka sngi hangne, khublei shibun Bah Paiem. Te tang katta hi, khublei shibun. Te da ba burom ïa i Bah Bigson Roy Mawrie, kaba ngi ju khot ïa i Bah Ksan. Haba la shimti ïa kane ka bynta ban long kum u chairman ban pynïaid ïa kane ka sngi khraw, kaba ngi la ïoh ban ïa sakhi lang, haba ngi la ïoh ban khap ïa u ribbon da i Paiem, i Aina Manik Syiem, u Syiem jong ka Hima Mylliem, ba shong ba sah hapoh ka shnong Laitkor. Bad khamtam eh ha kane ka por na ka liang jong nga ruh nga ïeng kum u president jong ka Dorbar Kur Mawri Central Body, kaba ngi kynthup ïa ki CEC, ka seng kynthei kur, ka seng samla kur, bad ki unit kur bapher bapher ba don hapoh kane ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. Bad ha ine i por ba mynta, nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad U Nongbuh Nongthaw, uba la ri la sumar ïa ngi iwei pa iwei. Bad haba ngi lah ban ïadon lang hapoh kane ka AM Towers, kaba na ka liang jong i Bah Amit i la tei ïa kane ka ïing. Bad ha ka por ba tei ïa kane ka ïing ruh, nga la ïoh ban wan jngoh, ban wan peit kumno ka ïaid ka kam, namar ba ngi la kwah hi ruh, ka mynsiem ka long dik dik khnang ba lano in ïoh ban plie noh ïa kane ka building. Nga ai khublei kyrpang ïa i Bah Amit Mawrie ba kane ka business jong i kan nang ïai kiew na kawei ka por sha kawei pat, bad ruh kan long ruh ka job opportunities khamtam ïa ki samla ha kum kane ka juk kaba mynta kaba long ka juk kyrduh kam kyrduh jam. Lyngba ka jong i, ma i hangne i la lah hi ban ai kam ai jam ïa ki, kumba i ong mynne ïa nga, ba i ong ba i ai kam ai jam khamtam la bun mynta ki khynnah jaitbynriew jong ngi kiba la trei ha kum kane ka kam, ki ong ba hapoh sales ruh ba bun ki dei ki khynnah ki jong ngi. Te sngewtynnat ba long nga da kyrpad hi ruh ïa i ba nangne ba bun sien hi, khamtam ai lad sha ba ïa ki paradoh parasnam jong ngi hi.